Lumthah berg ubalatua hakasngi balang ha Switzerland ulatap lajanya barok ka Nongrit Blatten. Kat kum na kitulong kubor jong kathan kumba khandai 4% ka Nongrit Blatten kala shatap ha ka jingtua jong utay Lumthah. Ka Nongrit Blatten la yo i bakala shatap ha ka Ktieh ka bat kimau ki balatulun hadin ka jingtua jong Lumthah. Ka jingtua jong uni Lumthah kala pelong ya kumbalai spa ngut kinong Shnong jong Ktieh ka Shnong bakin kenria sha ki wipat ki jaka. Kirio start kinget ba ka jingtua jong uni Lumthah ka dena ka jingkala stat jong ka sun beneng ka balakta ya Alps.